narum payu newskum ka channel nam ta ki padba ka briu nyota Saprang kani gawi ka karwo ka bala thot ka ba ongkum ni kintu ya ka Voice of the People Party VPP ya da ka hok bat ka jing shisha kidan ki party ki persanglut ki bot ki bor leng baki social media ya ki jing alang ka VPP kin edit ya ki dor ki video ban pen i baduna ki bawan kin interview da ki breu jongki ya ki breu jongki hi ban pen i ba ki pajba kilangya ya ka VPP bat bon ki we ki bot kumta ni kentu ya ka VPP yang bat ya da ka jing shisha anai le ki kam thok ni yalam bakla haki social media kumbal le ki we tangkani hi ka atiar nginget baka hok hi kan yeng susu la thot i kong dewi tong peru da ka ba ongkum ni husia pat ba nong kersan long ki basta bat wanam sha brainwash haki we pat kat ba na kaliang jong ba aden lebasai moj la sa prangstet kani ka karwa ka bau ongkum ni ki babun ki pa ba kilangnya e ka politik jong ka thok ka syukor kila deban pen i ya kata nado ka MP election arhajar pusau ka MDC election arhajar pusan bat kin sa pen i ro sa hakani ka election MP siteng samai arhajar punriu bat ka juba bakin bread sendan ya ka bakum kani ka jaj politik house nam arhajar popra balapan kod hakani ka karwa mentagas ni daga bathok ro kertong MP jang ko Voice of the People Party VPP u Dr. Bats Kemmerbo u bol ongkum ni la seng ya ka VPP halor kanong rim bat ka jingej bah ka imlang salang dang dan bon ki breu batip breu tip blai ngimi ban ai ka lat kalenti ya ki breu ki ba khmi lenti ban yo ya ka sanchar khadar ka ba khoj ka ba subah